Kipra bangin baieit, Paralok projor baroh. Na U Blei pi baroh kerteng batiang tam ke jong utrai borong perim jing Yesus Kristus. Asu dap kerja kemen ke krau, aku mengeri kapor. Bangi yo ni lat, an pen sawa, pen priang ktien jong Blei. Leng bagi ki kor kibor, ya ka bangi na yo. Leng bagi start jadi ke sains. Kalau kan lat ru, bangin pala, bangin sakhi, ya kerteng jong utrai perim Yesus Kristus. Tidak ini apa sih ktien jong Blei ka kuatnya slok ni kapor. Yang gospel ke jong Matius kalau nang berpala ke dekat. Nega ba apulai ter. Hari bang aku penpuli ni kapor kolong. Yang dekat ke ba arpusan ke ongkom ni. Di haba kisenran ju. Kila yawan kila kersiu yu kiong. Ku kenrat. Tu pendim yangi. Nin sayap. Kebenta pedeng ke bang aku wan pu ni kapor jong ke jing itu khana kolong. Wat sheptieng. Hapdeng jong ke eriong. Perabangin baieit pergi pelak kata kali ke kubur ke makuak perang pleng jopi. Kadi ke bentana ktien jong Blei ke yathu yangi. Pang ke wei ke jingjah ke bau Jesu lembat ke senran ke jong. Harin bau Jesu laong ke senran ke yakiu no okaling. Bat pada kabak ke ya syong na yakiu tak kaling. Hamba ke layat apa yang jong tak keduriau. Ada ke ke masuk pala kolong. Bahagian bau Jesu lakiu tak kaling. Ulayo tiak no ong ktien ke jong Blei. Bat laong bu bakata ke jing kata ke eriong kat hadu ban telap yang kata ke lieng da ke jing at pelung jongka. Ong ktien ke jong Blei hadin bagi sendan ya semua sheptieng namar kata ke jing ki Paralok jong kata ke duriau. Ya semua sheptieng kedai. Dia lai ban bikan du yu Jesu beli ben kesiu Jesu habau dang ulayo tiak. Mari so sheptieng ke jongki. Palong bau Jesu ulah keren hagis ulah ong hagis sendan. Uang kokan uang balai ba pilong di ba sheptieng. Api ki barat ke jinget. Kata ka di ke jingkeli ke jong Jesu. Hari kalong ka ba pat ban perkhat apa yang jongam kum ki briew midon hala ka jong ke jingduna midon la jong ke so sheptieng ke jongi. Om don wei ru briew pathai panong man klen da sheptieng. Ngangai ba manga ba pi baroh. Kum ki briew midon ke so sheptieng. Monu bom sheptieng. Baroh na pe jongi ngi sheptieng. Na super khat la di matang bawan jumai. Ni wan ke eriong habawan upria. Ni so sheptieng. Bang ni so hapeng mo kata kapor. Kapani kong kawan kaman kolong bangi tieng yo bangi yam. Hani ka don ke bentang kolong ba ka jing sheptieng ting kawan ru om na ke kawan na bakan jablei. Hei sheptieng kawan na ki bo jong suitan na ki bo jong jingdom. Ong kinong patay ki ong ba ka jing sheptieng teng ka pelong ngiru. Ba namar bangim don U Blei. Nam ko Blei don kan bangi nama kata ngis ngo sheptieng. Ba teng ka jing sheptieng ka jing ka pelong ru. Namar ka jing sheptieng ka jing ka pelong teng. Bangin le ya kapok. Om tang kata kapalong ro ingi ba bangin tharais niu bangin keren nangin le ya kan no kam ka bom dei kama ka di ke jinglong ka bangi habangi don ya jing ngo sheptieng. Ka ktien me jong Blei na ke proverb ka lang ba sipau de khol phnyo ka ong ka jing sheptieng yo try da pen slim ya kisngi hynrei ya kisnem jong upaman wan pelengkot. Kata ka di ka ktien ke jong Blei ka bai ka yangi sipang ke jing ngo sheptieng. Nalangi sheptieng yo try. Ong ktien jong Blei ka pen slim ya kisngi. Hynrei kisnem jong utau boman on pelengkot. Kata ka di ka jing kali. Yim de bel ngo sheptieng kum ki khon ke jong Blei habangi mat ya ka jing pang shtem habangi mat ya ka jing habangi mat ya ka jing kuslai ka jing tenju ka jing kesam jui. Hynrei kita ki baroh habangi don U Blei jungi bangi ngai nim de bas ngo sheptieng. Di ban phai su di ban IT de di bangi ban pendem ru haga jing lam de jong Blei. Bun ki briew habaki mat jing pang shtam. Kis ngo sheptieng bayo kinyap no kin do no jong be thang chki. Habaki langit yaw Yesus Kristus teng kitang lek bakla shani shawai
ban wat ye no sumar ban phaknya ban phakrem kita ki wan jia jing mo jing namar balei bangi sheptieng hari kita ki kum ki khun ke jong blei to ngin long kita kiba sheptieng yo blei kita kiba jan baru blei kiba yai asnda jong man la kapor ong ka ktien ke jong blei kan mau bo isayau long ni peit ni kita isaya ka long sau huai ka khot ba sipo ko ong to wat sheptieng mi namar ngalong kat bat mi wat soma namar ngalong U Blei jong mi kata di ktien ke jong blei bangim dei bas ko sheptieng u isaya u smooth hu ba U Blei udara kat lembat u ba U Blei ru ulawan pau wan chu ba ulo ong to wat sheptieng mi namar ngalong kat bat mi wat soma namar ngalong U Blei jong mi kata ka di ke jingkular ke jong blei kenapa cucu nak gospel ke jong lokas kalau bakhat ar ka khot pasau ko wat sheptieng ya kita ki ba penyap no ya kamen bat ki bam don ni ei na lor kata bakila aballe hynrei ngan maham ya phi yanu phin sheptieng tu sheptieng jau ta ubahadin ka ba ula penyap udon bor ban bread shadu job sisang ong api tu sheptieng ken yau ta idon kam man small sheptieng kham tam yau ta ubangi ngilangai bolong U Blei ujungi ubudon ka bor ya kai kamet balik kamen sim ban penyap wat hadu aku du job ding kata gede kebangi ngaban perkhat ban kan mau bakani ke jing sheptieng ke bawan barabor kamjuh wan nau Blei Nego siki wan na kibo jong suitan na kibo jong kacingdum bat kadi ke jing sheptieng kapelong pun sin yang ikon bangon omene bangin lepop hari kita ke basanya terhai kita ke ba IT kita ke ba pendam ni di kiba yai jan chkmat jong li ban kerpat kata ngejong kendam sheptieng la kawan ke jing ko do la kawan ke jing tenju ha ke jing ko janga ba jong pi di tengin pai so trai ong ka ktien ke jong blei ya gospel ke jong Matias kalong benyo khot ba pei ko ong u briew baroh u ba ong hanga atrai u ban yo leng apo kai ma ki beneng hynrei uta ken u ba le ya kamon ku pa jonga u ba beneng tang kita ki ba le kamon jong ku pa jongi brong U Blei u bem kita ken yo ban ma ye ke chip panem kan man toy yu la dangi ong bangin di khun macam le la dangi le kamon ke jong in long ken kita ke blasa kan tai no shu ong ktien ke jong blei nang gospel jong Matias kalong ba ru phra ka bar pho ko ong ba ka ni ke pathai ke bangi ma de ki jing ke jing sitom hynrei gim dei bas ngo sheptieng tu tip bau jisu udah nasda jongi bar udan mentah senda jonga ba jong pi akor yang apa pi baroh batu tip baki igi jing jang bawan la kalong ke jing tenju gim dei bas ngo sheptieng gim dei ban kuslai di ben IT akmat jong blei ban yai jan shu bagi singki por baroh gospel ke jong Matias kalong ke baru pra dekat baru pho kapan kan mau ini bau jisu udah nasda jonga ba jong pi wong kum nuni ktien jong blei gong hakmi ru ngang long ran kat bat pi hala ke singi hadu ke bawai no ke pathai kata ka di jing kular ke jong Yesus Kris wangan long ran kat lem bat pi hadu ke bawai no ke pathai tang kita ke bayai ne do bokot tang kita ke ban yole im nama kata ku ki khon ke jong blei ku ki paralok prajor hak pathai ngi im kan mau di ban pai ban jan shu blei im di bas ko sheptieng ya ga di jing tenju ki bawan hak ji mo changa ba pi hari ke dei ngi bangin IT la di namar kita ke badan yo trai ong ktien jong blei ba kita ke ba sheptieng yo blei kinum kodu la non no du hari ken ma ya ke jing kemen ken ma ya ke jing sup akam sim ka jonga ba jong pi tu blei jing sup kyrkhu tu baroh bi sngap ba shah shkor ktien jong blei blei kyrkhu blei ta prom jong